की खूब और का बातें से टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakhrdop ying jongpi. Ka Mawlyngkhung Sports Club ha ka liang jong kishinrang kalalong ka kenhun banyora ya ka nam Lahduh ha ka jekun final jong ka lempung yele kai 3rd Division Ribhoi League 2024 bala pelong da ka Ribhoi District Sports Association ha ka khat khandai tarik urisau arja rapsau hadien bakalala ban peliem no ya ka Mawlyngkhung Sports Club lingba ka jingi shoot penalty namar ka jinga kha da marshi goal ha ka jekun jong ka kelas step bat ka kelamin Katba hagaliang jongki kenthai ka Rympei Football Academy kalala ban peliem no ya ka pahams im da argo lanon u MLA jongka mahoti constituency uba Charles Marngar ubalalong kumukongsan but u additional deputy commissioner jongka Ribhoi district u Raja Brahma ulalong kum usumbut kongsan ringkat kajiadon lang jongki nongyalam ka Ribhoi district sports association but kilasam ya ki khosnam cheki nongjob but kumjuru shaki barem daka trophy bat kasong pisa ringkat kiwei de ki khusnam shimet Pun women men sinapat aktual di dan the photo session Lahduh sedang juga sebab tat haduk kali ka klimat keban berikut ya ke final. Tengai guru ya ki nongelam jong dar BDS bertunjuk ya ki chief guest jongi di wilayah donokat lam tangi te ngai kuble tang sa kinten te ngasih bolong Mawlyngkhung web. Hore! Hore!
Ribhoi.